Hakani ke episode ke beladap ni layak mi. Kemut ka role jong ka kemi ki khun ka don ka jong ka dore ka ban yarap banyak dah. Hakani ke episode ke bementa tungin yak mi. Tongin jam shu. Kala dia bahabau Abraham lopoi syakri Egypt baki Egypt kila kami ya kata ka briu ba ka ibha briu. Tek kumbau mudur ka dia. Deh. Takam dai tangkat ta ka dekot ka bakatsan bat ki mentris imru ujong paru kila i ka kila yero ya ka khmat uparu te la shim ya kata ka briu sya ka yeng paru. Temut kayawan buka itu bala. Ya benar. Terkemut uni tu badan ka bot ule be. Apsha sto sang poi sta. Hatula ban ong hang ni. Ba uniu Abram uni ubriu bala pen kerpang do blai. Ula da il pa ki gi banja. Bat menta ka khap poi ka jasha. Hatu ka dei mo ka la ban ong mo ba. Uniu Abram ubriu blai ula da kuran daga nur ka nur kom ba perlong u ban tip lupa. Ya kata ka wan ong kum ta ka numpoi syata. Poi. Nama kan ni ka long be. Kalau ada lipat kar komlong jingim te jong kita ki snong kita kiri badan kita ki por. Kemut ki ha ke kom im ki kemut kini ki badan ha ka bor kemut ki thom bor ada ni nong wei te nyom bai. Ta kemut uni ban safeguard mila ka jong ka long ying sem nama ulek hang tai ku unong pet wer. Nong shong sipor shong nong wei unong wei poi shari nong wei. Ti kini kinong wei pade kinam de kin kata. Tola ada day pada bakin hapsim ya kata pada kat kum kabor ka jengkim nali em pitong nong we Hap susah ben. hap susah be Kamu kini armut si tengah gelas tu lupa ka imlang salang tu por kalong kumta. ho tela da kidon ha kata ka ri hang ni ha bagi syong syong sipor po kanan kanem sni te yap em Yap. te sya tai ru kaju em Yap. te da pha phai em to ai lat lam yang harwan Mangan im. Kamu baru aktif lupa kar kom im te kia. te kalong ka ai ka ba syat jengmut ni kalong bai ba ka ni ka kurim ka jong ka sarai ka sim ya ka rul ka jong ka kum ban pen im la ujong kurim ujong ka namar ba ka sya ya ka ni silent namar bandri pen im ni dadan bakali ladon lupa ka jubab ka tandai kan hab ban sya yeladi kat ka baja tambahkan 6 lilai kini Kalau mi be ka jubab naka ba de u. Hengan syukurlah. Tu kata ini ya ka jing pela jong ni khanang ni ka ba ka kurim ka IT ya ledi kat ka balong haka kan sya tambah kini ki wekin im tu ada poi tu ka dekot ka ba kan riu ti uta ulale bahayu Abram nak benta jong ka bat ulayo kilang brot bat ki masi bat ki kada sendrang bat ki syakri sendrang bat syakri kan thai bat ki kada kan thai bat ki ud Ka jinglen la di jong kasarai. Ladang ikram ni kot jingwat le ka jing mahabre jong kasarai ka pendus pa yung Abram. Mun ka jinglen la di jong sarai. Uyo kat ya kani ka ba? La pulio fi menta. em ta kai long hatto kata kan de ka gift mo kan de mo ka jing asum ha ka jong pharo muslim pharo mo ya Abram nak benta jong sarai ni kan de ka bright price ani ka dowry ka bakini kisim ki ju practice tekat kum basyong dor ki kan thai hang tu temut ki siu shung ni Tengok hakas. Tu ka jaka ba gitu ki por jong ki. La se gadan ko bukom kata. Lalong nak por ni menta ko ni asno ko puli history ta kata uri kan. Kadan kata ba? ha kadi Kan ni ka jing satu pi ni kam dei jing aso ha. kanum de kijing asum ha kani kadi em long nakalian jongi dengi pek ni kum long kum kijing asum ha hande dengi perkhat pada kom long jeng ni jakai yo kadi pada karukom ke dustur jong ka tukari kabala da sim kurim inu kamat deban ai ja asum ha ti uni ludan ka power ka bor Pendap punya dustur ke hoi pendap long uni di nong wei te namar ba ai kurim yang ai kani ka ba ong ka para ka jong me te he kan kini kamut kani kadi ka jingit ka jing long si jing sistem menta ka jing le bah ka bumut be hang ni long kat poi kai kitu ba ong menen sedang ke Egypt ka long ka ri ka badon hakar ki jing ku kan sum le ben ti nong we
Udah ai ru kini kijing ai kan. Kata ru kijing ai mendei tang ya kini kijing ri, ndei ki syakri sandam kita ki marau he. Nang ai shu ki kumut nang roi. Kan poi saka ipi ong ne kan long how Abraham kumut kaspa ka nang benrap kan. Kijing Abram sorry. Tengi jam shu mo khat nyau. Ti utrai ula syok eu paru ba ka ying jong u da kijing pangklam bakrau na marka sarai ka tengah jong u ti paru ula khot yo Abraham la ong ka ei kani ba malale yanga balai mem sim lai thu hanga bakalong ka tanga jong me balai me la yathu kalong ka para jonga bakum ta ngan dalala ban sim tanga haladi yaka ti minta hakmi ka tanga jong me tu simno yaka batu khi le no ru cikliam ya u bakar khu ong utrai ngan kerku yame ya ubat tim yame ngan tim kani te ka along ka jing tim ya ka hok jong uni kurim ne katra jong Abraham pharo badan ka bor kuni no eka te habu kuni eka te ublei un pelan temot kani ka jing pangklam ka bawan ka pharo ha ye jong pharo ka pen peskor yu ya ka ai ga bulale hoi he bulale te umtip subuh be ule be kajing mom tibe na marbau Abraham uang bakani ka para jonga te u sim na kabentaban shongkurim te ka ja kani ka khlam te khlam ye thu details kumno bau pharo ulitim ba kani ka bula sim tengah seladi bumut ban sim tengah ladi ka de ka tengah jong Abraham ya kata kalong jar-jar ni kalong jar-jar ta baki kintian ni gawi khat pat ka syai bau ong ba mau pharo kono yu Abraham de ma me bathak ko mong ka para mong ka tengah kau mot utip nang nur te hang ni ngila ban sung thu hang ni mo nomor kani kala banja ha ki pateng ki ba khambun pateng nak tai ki ba haswa kala ban long ba ki jong pharo ki tip u ei ta ublei jong kini ki Hebrew ula ban tip ya kata te namar ba kwan ja khla kani ka khlam hadien jong jing sim ya kasarai syaka ying sim te baja kini kemut ki kindal ki jong kinong khan kimi geli ga balik ga yo juba te hadin de lap ka daw ba ka de ni ka jingle ti menta pa de hang ni to ka buan to ka jing clean to ba ka to ka khot ka khandai mo khandai hoi khat khandai balai mela yethu kalong ka para jonga bakumta ngan da la banchim tanga haladi yaka namar ba ong bakade ka para tengala banchim tanga mo lo khu sim mo ga lang paro long ka jing kran ni kalong fair long shai ka shai kam don jing buri ti hedin ka tu ong hakmi ka tanga jong me hangni ngi ba upharu umpat simle ye ya kani ka brio ula sim sering sim hakmi ka tengah jong me te menta hakmi ka tengah jong me kala ban long om kan ja serenat lani certificate bakadang deh ka tengah jong me em long kani kalong nakini ki bayakran ni kan uang bali mamit ko bari ka tengah jong me te sim no kani ka tengah jong me hakmi kani ka tengah jong me te kum hakpor bishar pilat yu jisu puri gospel Yohanes hadin meki beli kila perta tu ban sadar panam hapor peni pilat Yesu hakmi berio ngamiran bentai ibu me ya kata kami sah kamut hang ni ru kamut lawan bu di kentien ba kasarai kampat chimlangat haka jinglong tengah hau ya kata ni la ban sumudur mangi Henry long nakatai ka jingja ka belaja namar bula sim ya ka ba ngimtip sim lam takai ti Henry hang ni ngi ba kani ka jingong ni hakmi ka tengah jami tu sim no ya ka kala ban long ba un haban kami padam kari action ayu ni u Abraham udan kala ban long hakmi kani ka tengah jami ti uni udang long smor em ban pediang biang ia kani ka tengah ka bala chate jadi haki ni kisingi jongi mentata da long mentata la e Henday namar bula ong menena basdang
ban em mà xiêm jong à nằm ta jong Ti mentah pada uyok pediang biang yo ya. diang bang ka Tak kemud ki pen imar keliang teh. pada magal ya Sim eno. Kurim sim eno kurim. Te uni bala sim ya Pediang ka kum bakalang. Hoi, pediang ka bakalang. Tu ai palaka. Au no. Ka au. Te hang ni pada long tu sim no ya ka bat tu kheli no ru. Kani kamut bu be ni ijib. cái này cũng một plek kan Hoi pelai. Tu sim ya ka kheli. tidak lalang plek kau masuk xiêm Hoi, kan hoi. Te lapoi tu dekat ke barpau, tiu paru ulah hukum jela ki beriu syapang jung u. Bat kila ya pha no yu u, badia ka tengah jung u, badia ki ai baru kat ba ulan. hang ni lagi một paru udah penti kena ba kata ka jing plek ke jong kalau tanpa plek tak masuk teh udah penti kena ki brio jong po Makin pentut. makin pentut lalu kata lo nang ni lah kit sa ka ai ka ba ulah yo kan Hoi, hoi. ham kene syo một là roi là nang roi kan Te long kai ki bangi i tang han gal nong long u beriu haba u bleu la khod ya uru. U long hi tang u beriu. U mat hi ki jing e. Umat hi ki kot lat jong ka jing em. Tan nei hap deng jong kita ka bor na sin dat kam sim eno. Ni hang ni u bleu pa tang hateng tu. Tak ki bentai pham dan kam. Hang dei hakini ki jing sa jong ka jing em. U bleu sha uni u beriu wa un ya khun hi tu ka jing e. Kat kum ke intelek la ni ka tu ka buit ke ba u bleu la pen ku ba u. Tan rei ka ke ba so tanat ni ka long ba hap deng jong ki kot lat jong ka jing em. Ka jing ya pediang mar keliang. Kalong ka ba itanat bah ni kalong yang sami. Kata ra si mang ni long ka beauty ka jong Abram. To ban im yela di sim khap nap ila ka tengah. Bad haba tei wei pad us im bala le bor. Mo. Ya kalong yang sami kan phai ban pediang ko kalong. Sim kentaj la ka jong ka kurim ka jong. Kuma kumbo mene wan her sya ka tu jinya long rengkat ban kerpat ya ka kum tu mai kal jama mentah hang ni ro her sya ka jo ka level ban pediang ya ka kum baka long Kalong. ka ba mi nang ta ka long ki mi nari Egypt da ka jing so bat ka jing rai ki ke bro Ta kai long ka jingker ku pada ka bami hang ni. Ta u wanang tei ku ubah sim jinjar. kum mok syam janjara Poi sini kari jang jingker ku. ha Mentau mi nang ni bat ka jingker ku. bat ka jing ko Bat mendai tang ka jingker ku ka bu yo da ka jing ai ka jong paro. Hendai wat ya security bagi trash nong Egypt kim dei wan kata ni. kim nam pun wet yo Te long kata ka beauty. ha ka beauty jang ni khana te pastor na sai ni kalau nong khat ar kal abyang dat tu tengah try pi ki perlok subscriber bagi perlok ke pek ni program nangit fly yo bun ke ai bat persyang man pusan ni kai bi pastor la ya keren ban la panchai nangit kan long ka jing ker khu pi nga sudan kum ni ban ya thu ha pun kut ni ka session nom khat ar pek ba ka khot shwai khot ban kong ki dak yong ka jing khot ublei ya u Abram to dangret mangi menshua lada email ikot habangi lek ka la nili sang ki perta ki da perta hi da kerteng da sawas nong katau bada soleran ru pasha khot da poyeng li sak sha bom sha kharbet kata ka jeng khot ka jeng email ka jeng pa te u Abram pat hang ni u sha u yo sngo ka jeng khot ka jeng blei te ka ai kan kata ka jeng khot pat ka ba manga bo phi ba enjoy ba pe ik ni program hatu kan demo katu ko jing ong jing pastor haka session ke baning kong jong ke series ke baning kong balada pipuli kan ikot ba pipuson piple jing mot kandon ka re ka ba wan hang ni ka do not ka jong ni om ha ka jing mot jing berhat te ka ka mot ban ong kum ki bangai ngin persyang banwat ya kata ka ba wan ka do not ngin persyang banwat ya ta ka sur pasyaw ka do not bayo bakata kadi ka sur ka jong blai baka jing khot yang ai pi khublei shibun khublei she jango ngin se shampat sai sin khublei pi pastor ngin se shampat aku ke session